Kipara banget, bat kipara lok baro. Ningkong ning syam, ngasyam ni kabu, ban ai kublai iet jepi hakar teng batyang tam jong Jisu Kris. Walang yemla, ban ya syam lang, lani ban ya kenduk marhaman. Hakum gani kapon, ring so kumen pan, bangila, ban ya syam lang, lengba kani ka YouTube channel. Hak basdang ke jing syakri ke jongi, tungin ya sok lang, dah ka bangi arwai ke jing roi syam siam, ka basan spa sau pulai, ban ikong darimon mak kiparlok jongi, kin yuak ban ya lam ya kini ke jing roi. Bat hadian kini ke jing roi, ngasobha, ban kon ya ikong, ya hon nong besam, iban pulih hangi nak ketien ke jong ubelai, bat in ya lam yangi hak ke jing duai.
Shua banduai ni oban puli ni kaktian ke jong belai. Ya ka balapan chong rem na ka kitab ke jong Jeremiah kelenong ka beningkong ke dekat ke besan. Bakum juru na ka jingroi sam ka basispa sapusau ke dekat ke balai. Bat ke basau. Kikintian ki ba ongkum ni. Habang empat penlong yeme ha ka kepo ngala itu yeme. Bat haba mempat mi na ka kepo ngala pen kentang yeme. Ngala thong yeme balong unong ya tu lupa ya ki jaj benriu. Sai sianan puli biang. Habang empat penlong yeme ha ka kepo ngala itu yeme. Bat haba mempat mi na ka kepo ngala pen kentang yeme. Ngala thong yeme balong unong ya tu lupa ya ki jaj benriu. Atrai ubriu ulong ayu ba mi kmi yu lani ukun ubriu ba mi nyo yu ubriu ulong kum ka jing thala kisngi jong ki longkum ka serniu ka ban sadu no nginyo ban leon puli ka tiang ka jong blai nginyo ban pandam ka jing duai ublai ku pa jungi ba beneng kani ka pon ngi wana khamat jong me ha ka kerteng ka jong Jesus Christ belong khun ba iet jong me bo nong pandem nong suspa jongi try ngi aingo eme kin try kini ka por kin try Jesus bakodor lingba kini ka YouTube channel kin try Jesus bakodor ngi kum ka jeseng kin try Jesus bakodor kabalang ubale mi ghala ba sam kin try Jesus bi ngi oban pelong kin try Jesus bakodor ya kini ka women Sunday kin try Jesus bakodor ngi ras ngongo eme kin try Jesus bakodor namar ngim chimpoi per khat shushu kin try Jesus bin bangin nang yo kini ka lat kin try Jesus bin ban ai ka jing shakri ka jing ro ba ka jing pendam dalam burami ka keteng ka jome kin Jesus bakodor ngi aingo kin try Jesus bakodor ya ka jing lam ko jome kin try ya kata ka jing start kin try ka ba me besot kin try Jesus bakodor haki brew ka jome kin try Jesus ban ai ka lat ngi ba sai sien kin try lingba kani ka online service kin try ngi ban shakri lang yu keteng ka ba em ka badan bor ka jome kin try ngi aingo kin try Jesus bakodor kum ki kin thai kin try Jesus in ring ka balang kin try ngi ban shakri me kin try Jesus akani ka singi kin try Jesus bakodor ka singi kin try Jesus ka singi ka ba khot kin try Jesus bakodor ka singi kin try Jesus ka ba crown kin try Jesus ka singi kin try ka ba dap jing ki man na ka banta jongi ki kin thai ba kum jo lang e baro kin try Jesus ki ba singa ba ki ba pet kin try Jesus ya kani ka program kin Jesus bakodor ngi aingo ka ten ka jome kin try Jesus bakodor mangili yo kin try ban singa ban puli kin try Jesus kan no melong blay ba crown kin try Jesus bakodor try Jesus chi shati Jesus ka mamela ong kin try ba mela yet ba mela ito ingi kin try na do ba sho ban pelong ingi po ka kame kin try mela tep ingi mela ito ingi da ka kerteng kin Jesus bakodor ngi des ngongo eme te try Jesus ka magajing sam ka ong kin try ngilong ki bom bet kin try Jesus ngilong ayu te try khamat jome kin Jesus bakodor ngimlong ai te try nri mela jet ingi kin try Jesus na pedeng ki jing thau ka jome kin Jesus bakodor mela jet ingi kin try ki ba koror tam khamat jome kin try ki ba et tam khamat jome kin try Jesus bakodor ya rab ingi benginam peleno ai no kin try kini ka jing et ka me ai ingi ya kini ka burom ka me pen kop ingi kin Jesus bakodor ya rab ingi kin try Jesus bakodor try Jesus mela jet ingi kin try mela ito ingi da do ka po ka me ka jong kin try mela sharu halor ka deng phra kin try Jesus bakodor nam ta ki pop ki jong kin Jesus bakodor ya rab ingi kin Jesus kum ki ba nget ka jong me ki ba kin top kin try ki me kin try ki pa ki samla ki rong ba ki long me ki long pa baro ki bi snow kin try ya kini kin try Jesus ki channel ki ba pet kin Jesus bakodor ya rab ingi kin try bangin snow to bangin long kin try ba ka dita ka jing ka jong me kin try bangin long kum ni ka bangin long kin Jesus bakodor ngi ai ngam ta ka deng phna ka jong me kin try Jesus ki ba mela sales pa ingi kin try ya rab ingi bangin snow to kin try ngi nam pelena no ka jing shayap ka jong me kin try and right to bats kemi kin try kin ma ingi kum ki long ka me kin try Jesus ka jing ya lenti ka jong kin try kum ki me ki baran chi kle ka yeng kin try kum ki me ki baran chi kle kin try Jesus ka em lang ka salang kin try ka balang kin try ya rab ingi kin try kat ni mela e ingi mela sha nam ta jong kin try Jesus mela je ingi kin try Jesus ngi duai gini ko por kin try pelong ngi ki sakhi ki jong me kin try Jesus ya rab ingi kin try ai bor ngi bingi kil ko lam kin try ka kam ko jong bingin pen bhai ki yeng ki sem ki jong ngin pen bhai ki em lang ka salang ka jong kin Jesus bakodor bat kur khur kum jo kin try gini ko por kin try ki jing ruai ki jing duai ka bingi yo kin try kan te ki jing em jolong jing kin try bat ka ten ka jong kin try ka bon so pen snow kin try Jesus bakodor ngi duai bo man sem jong me do pen kam bor ba yu shakri jong me kin try ba ke ka bon yo pen kren kan ka sor ka jong me kan ka ten ka jong me kin try kan yo pen ki download ki jing mat ki jing per khat ki jong kin try man thau thamai ki jing mat jong mi dang ne shikmat kin try ko ma ka ten jong me ko ma ka team kin try bangin long ki sakhi ki jong me kin try Jesus bangin ye kit la me kin gor ka jong me kin try tu na ko chai boring kin try hala ka si kin try Jesus bakodor ngi pani ki ni baro bang ne pen tang ni baro ha ki thi ki jong me Jesus ha ka tang ki jong Jesus ngi tuai amen ha ka ba kum ka ni ka por ni tem
baka pertai barok away kaling kapisa kadap dak jing so sian men siam kadap dak jing so tieng namar kini gijing uniu khanyang jing pang bala sar ya ka ria bat ya ka pertai barok away rikum ki banget ngidon yo away ubala banyarap yangi bat banyalam yangi hakipor barok hai bat hakipor ba etam gijing em jongi ba utau long uji sukres uba utrai jongi ti para banget hane kapor ngakwa ban ong pi ba kani kadai ka women sunday ka bangi yo ka balang kala ayangi bangin ya kom ki kan thai bangin yo ban ya lam ya kani ka sunday ha kani ka sngi te kom tang khot kat pat pi kom ki kan thai tung ne le lang ban duwai yo try ngin pan bono try bo try on ai boringi ha padang li kijing ka bangi mat bangi ya kan do kom ki long kme ngidap sisa de gijing ki babon hendengin do wai ho tribe o tribe ai boringi bangin yang scam ha o hakini ki por baro ha gijim jongi bangin talat no gijing sakri ki jongi o tribe ngine do wai na ngine do wai ro ho jok por na ka benta gijing ka assembly ka women assembly ka jong ka ri bro ka wai nang ta ngine do wai ki balang jong ki local church ki sangkethai ha po ki local churches ba kin long ki bakhlan bat ki bayai ni hau try nang ta ka ba ar ka jing duwai pedeng in duwai na ka benta ka ni ngi osgo hindi ki singi kari jongi kamdan ha pedeng ki jing sok kadan ka thma ba ka China ba ka Pakistan ngin duwai na benta kari jongi ba ubulei unda ke unda unri ke pangai kari ki jongi ba kari ki jongi kan light na ki nu ki jing ja ki banwan ja ki basniu hakari ki jongi ngindu wai bo belai on kia sodong ya kari jongi dakas nam ka bakodor ko jong uput usam jongi but nginda duwai ker pangro na benta ki sipai ki bayang banyale na ka benta kari ba ka jai ben riu jongi baro ko bai nginele lang banduwai au belai bo ko pa jongi ba benengi wana ne ka por ban aingu yemi ya ki jino kat chong me bat ngi hakini kisngi baro ki bangila yo ban ya ki jem gjongi trai ngi aingu sai me na mal malong blai jungi me panlap de yangi bangin dan langkum ni kum ki para banget trai ji su ba ko do junga bangin yo ban ya sakri lange ka teng ka ba khot jong me lang no no bangi don hoi trai ngem la bangin le chi ki yeng mane ngem la ban le chi ki yeng ba kan tang han trai ngi aingu ye me na mar me ple ka lat kalinti yangi bangi yo ban ya seng ya ka teng ka ba khot jong me ban sakri me halaki yeng ki jongi trai ken rat wat eno na benta jongi ngi da duwai kerpang na benta ke je sengken thai ke badan jong ka assembly ke je sengken thai ke badan haman la ki balang snong tu isin ai mami tolong rengkat bat ki ai boringi ki parakan thai mangenang khlain ban sakri mi la hap dang gi jinge ki babon ngenang la try jis be ban em ke em ke be dai bat mi jisu bakodo changa wat eno engi ai mangen ka kam ku chong me kanang ya saprang haba bangenang la ro ban trai hok la ka benta ka ba me ai na ka benta ka jongi ken rat ko jonga hana ka poru ngin om klat no ekari ka ba it ya ka jongi ka ri India try me you igen pa be kam dan ka jis chong sok ba ki ri ki ba marjan try ngi da duwai ken pa hana ka po tu isen ai ma me ken pa be ban long ring kat ba ka ri ka ba it ya ka jongi ken pa be ai ba ka snam ko jong me kan ke so dong yo pot usam ka ri jongi ma ki nong shun ki mamot ban wan shur ban wan ban penjap pen pra ban ya le ka ri jongi ken nom la satya na mar me dan khamat chungi ban me ya bat ngi ken pa be long ring kat na ban ta ki tu ki pai ro ken pa be ki balai ban ya le ke ne ka thma ken pa palaj ki ni ki jing ben saw palaj ki ni ki jing yam palaj ki ne ki nu nu ki jing yap them bat pendap pen biang ki bam ki di jong ki ro ken pa be ha ba ki don hang tu ken pa be e jonga pen tengen ni ki ken pa be e jonga bat ba kham tam e try ba ken nang ban wat e me bat ban pe tang semi u balong nong pen em ban nong ya lam jong ki try ngi ngi scam me sngo ki jing ka pat ba re jing na po ngi pa ngi ne teng jisu amen dia ni kapor ni aingu yu blai ba I pastor bi asok ya I don rengkat bat ngi aingu I pi pastor na marba ngi da ai khublei ri pi ke jing palaj ya kapor ba ko do jo pi bandan lang bat ngi scam ba ka khubor ba pen yo ban ai hapleng jongi hena kapor kan da long ke jing ker khu yangi bat ya baro kha ki para lok ki para jor ki para banget ki ba ya pet lang ya kan ke channel krem da pensilem sio pastor nga khot no ye pi sakan ha kan ke jaka ba pin yo ban same ka tin ublei bat kum ju ro ba anda la kot ke
tiên cái trong ublei pinyo ban ya lam yang i hai cái jing ker khu pen wai but shwa ba ngan khot ye pastor sen sakman nga so bha ban khot shwa ya ikong happy sabet khan but ki parlok jong i ki ban ai yang i ya ka special number La peace ngô pi la kelon ni pi hap na jing yen tu pan ma la kalinti tu pen ben ha ba peace ngô pi le swai pan shakri ya utrai ha katawat pen e sha utupai tu yang joy yang batin shan namarutrai pin sa shem la kabor happy un ai wanam tia ha kajaka bapilango ti pinte ya baro pila banjo pila le ka bam snoba ba isi ha kibriu tu ya sog bat tu pai nakabas ni ha tu pila buripok ya kita tu penpla Don jing ma bat pin sem jing suk shi sha tu yang joy yang batin shan namarutrai pin sa shem ya kabor happy un ai wanam tia ha kajaka bapilango ti pinte ya baro pila banjo tu yang joy yang batin shan namarutrai pin sa shem ya kabor happy un ai wanam tia ya kajaka bapilango ti pinte ya baro pila banjo ngai khublai e ya phi ki parabangai be e ki ba yo sngau ya kana ka khubor ha kane ka por ka manta ngai khublai ya phi ki khon samla be e jong ka balang hang ne rengkat lembat ki long kemi be e jong ka balang ki bala penbe ya kana ka por na ka benta kana ka jing shakri ya utrai lengba kane ka online service kabangangai utrai unyo ban kren hangi batkan long ka jing kerku na ka benta ka jonge ka imlang ka salang ka nomla ban im klem mapi ki long keme ki be ka balang klem ki kentei ka nomla ban long hagane ka patai lai millions ki nurses ki ba ai jing shakri hagane ka patai pandemic jong ka ri ka jonge kandai po persen na ki day ki kentei hagane katma prasha yauno virus jong ka corona ni sngo sharam yaki longkemi be jongi bad yaki kentei hakari ki bala ai ka jing shakri met bat man sem da ka ba kendo yalade rengkat da ka jing ba ka jing shlor ban ai ka jing shakri yakari ka be ka jonge kum joro mapi ki khon samla ki ba ki jonge
ki bala ai ka por ka bakodor ka jong pi ban volunteer haki jing ya syukri ka kam ka jong blai hapo jong ka balang bar ka imlang ka salang haman laki dong bat ki snong jong ka nong ba ka jongi bat keleng ka ne kri dai ma pi ki samla ki ba yeng mit bat sngi ban volunteer naka benta ki jing syukri badon kam haka jing ya dai bat kani ka jing jia haki ne ki sngi ka balakta ya ki millions ki man sem bakodor haka ne kri ka ba e ka jonge ho daka ba sngolam bat ki jing sngo kia naka benta jong pi ki khon samla ba e ki bala don haga jing kulumar bala tap daga jing jenjar ki bala do jing kermen lada pai haga pule ka puti ka jong pi kum bakalong hagi ne ki sngi kala walam ya ka jing do kermen ka bakrao ki online class ki online test bat ki assignment ki baklam ko try show ki la walam happy ya ka jing lenga ka jing pisa hagi katu ka nengut ki la walam ya ka depression bat ka jing do jing kerman ki kam ki jam ba ki la yo baro sikata kin saddo no ki returnis ki bopli ki bawan ki hot zones bat ki containment zone jong kari ka ba e ki jonge bon na pedeng jong ki la do no ya la ka jong ka kam bat ki nom yo ro da ka wai bat ka kam ha kari la jong ka ba e ka jonge ma phi ki long kemi ki long pa la isne ye pi hangno on pai hangno ya ka bangin wat ya ka jing ya rap ka jongi ha ka ne ka por ka bakum ka ne kala sakut satang ki jing kali ki bom don ka jing jubab ha ka jing shisha ka pertai baro ka wei ka don ha pedeng ka jing bat kam tip shu kum no ban le ha pedeng gini ki jing kilong ying kilong sem kilapat kilapra la jancar la kulumar satang ki jing kali bom don mano banai ka jubab ye ki ha ka chem jong ka jing bom kerman ba kim yo i ya ka jing shai jong kala shai bon na pedang ki khon samla ba ye jong i ha ka ri ha ka jing do jing kerman jong kine ki sngi kila syambat kila wad ya ka jing jubab hau sai telai jong ding pasi haki pedeng jong kini ki jing kali jong ka jingem ka bangi ya syam haki ne ki sngi ki bamenta ki bomdon ka jing jubab hang no ro ngakwa ban krenda ka basai badai tang u jisu batang ma u balong ka jing jubab yakini ki jing bat ki jing jenjar jong kini ki sngi ki bakado Christ is the answer Jisu ulong ma u ka jing jubab ha pedeng kini ki ai baro u Jisu ulong ka jubab ya ka percay ba ki jing ki jongka baro ka wei katu kane na kini ki jing ba ka percay ka jongi ka ya kendo ha kini ki sngi ka dai ka health problem lane ka ta ka klam kubit bakat tandai ya ka bangi ya tiplang baro kidukot jong ka WHO kila samtawi kim ya sngo to shu ha ka jing ya kren para maki hadu menta ya uneu virus corona klem lap try klem don dawai la don ha pedeng ka jing langa ba ka jing pisa ka bakrau une u virus klem jing isnai ula trei ya ki millions but ki po millions ki nong song snong jong ka patai ka ba e ka jongi la kulamar ka dorbar UNO WHO tang na ka daw jong une u virus tong induai yo blay ba ka pertai kan tip ya gani bat kan yoi ba u blay udang syong ha ka ket bat u yoi ya ki jing jenjar jongi bat u chip ya ki jing jenjar ki ba ka pertai baro ka wei ka ya leng ba ha ki ne ki sngi ki ba menta nalor kane ka health issue lane kane ka health problems ka bangi ya kendo ha ka dur jong ka klam jong ne COVID-19 ngiyo iru ya ka jing lenga jong ka pertai barro ka wai ha ka jing ya dai bat ka world economy
kajing Christ jong ka economy hakini kisngi kam day tang ka rui ka jongi hinrai ka day ka percaya baro kawai bon ki bangimla bantip ayu kan jia la shai hinrai tang kane kawai ka bangitip shai bakan don kanam snew ka bakrau ya ka percaya baro kawai hadin jong une u COVID-19 but hadin jong kane ka klam ka basyirkai ya kane ngitip kajing jubab kalong day tang hau Jisu batang hau hi nalor kita ki jinge ka percaya jongi menta ka don ka sosat ka bamtip syo kumno banle but kita kidai ki natural calamities ka climate change ka tma but ka jing bana sapang jong kitma words and rumors of words Jumai uba kaka uba wan haki jaka kaleng ka percaya but hagane ka notice India ka jonge kilaban walam ya ki babon ki jing janjar ki jing kulumar hakaba onom la syo ya kaban kelipat ya ka percaya ka jongi hapedeng ki jing janjar ba jong kini kisngi ki bakado kajing ya keni ban long nengkong jong kiri bakrau bor ka pertai super powers ha kajing ya meretong jong kajing ya keni bor kalau walam ya kajing serkai ka bakrau ha kari ka bai ka jong ka ba ngiyo i ya kitak jong ka tmaba ka bakrau ka ban sawan ka China bat ka America kiri bakrau bor jong kari Europe bat ki waipat kiri ha kani ka Ri Asia ka jonge ke tolong ba jong kini ki jingjen jar haga ka percaya ka jongi hagini kisngi na lor kini ki natural calamities kadai ka jing ya day para brew haga bom don show ka jing shania ka jing ya kini bor bat ka jing ya letma ha pedeng jong ki ka bala walam ya ki jing tang ki jing snow si ki ba krau hagini kisngi ki ba manta bat ka telong jong kini kiai baro ngitrip bakadai ka pop ka bala wan hagana ka percaya ka bala sensyari hagana ka percaya ka bala temrau ya ki babon ki brew hagana ka percaya bat ka jing jubab ya kani ka jing bat ya ka telong jong kana ka jing ka balong ka pop dei tang ka ding pna ka jong Jesus Christ bo try jongi bat dei tang ma u balong ka jubab ya kini ki jing baro Christ is the only answer ya kini ki problem ki bangi kento ha kini ki sngi ki bamanta ka bainong jong ka pop kalong ka jing yap bat baro kila lepop bat kila dole no hey yaka buram ka jongublay ban penimpat yaka balayap om don mano bala ban le yakata dei tang ublay ubala ban tau jingim ubala ban walampat yaka jingim naka jingyap but day namar kata mga ong yapi day ublay ubalong ka jubab yaki jing jar jong ka nega percaya ka jongi ublay ubadap da ka jing i but ka jing isnay haba uyoyi yaki ni ki jing shot ki jing langa ki jing pisa ki jing jar jong ka percaya ka bom don mano balaban ya rab yaka ulapa yalaw jong ukon balaka marway yaka ba uyone suong hagalanong ka balay ka dekat ka bakan riu yaka bang yalap pule kabong na ba ublay ulay kata ya ka percaya kat ba ulay tino yalaw jong ukon balaka marway ba uway ru bangay nom jot syo hinray unyo ya ka jingim ka ba bom jokot ngitrip ba ubseng uek jikor na dukas ni ka ba nengkong ubala syukor ya ka ying ha eden une unong syukor ubseng ha ka ba nengkong ka ba ulay yoban rung ha eden ula walam ya ka jing tim ha ka percaya baro kawai laya tu yang abat bondu na pedeng jong pi ki belaju yo sngow ya kane bahaka wai ka sarkas ka bakrau udon nuway ubrew uba kit yaw senpo ha ka kli ka jongu ha ka syang ya ka ba ula set
nakabenda ka jing pen inam, ka jing pen ikai, hagane ka sarkos hakaba upaj ba babon ki alum yakaban pej yagane. But ha kapor yakaba une ubriu usay yaka flut ka jing put baun put bat baun kren yaki kentin jadu ki ba penlong yo no buseng ban mi nakane ka syang bat onda ulami ukiu hakamet ka jongo uklain saudong yakamet ka jongo nadu ki kecat hadu ka kli ka jongo bat ki breu ki wa pekai yakane ki la ra man sem ki la pri bat ki la isyap ting rengkat lem bat ka jing sngo tenat kabas ngausi kalong bahakawai kapor kadba udang ya mujau nong ya pekai ya bat ya kene ka jing ya lekai ka jong baru no sain po uneu busain sa sen pat ulakiu ya kamet ka jong ula klan sau tong ya nak jat bat haduk li ka jong bat onda ula persyang ya kapan keren pat sasisin ya ki kentin ki batang una ubusanyu sngoto hinrai syam la pelaj su yo la kem yo no breu no sen ula bad ula knyot ya kamet ka jongo bada ka bakado ula po ya bat ka bi jongo sen po kala trei ya kamet ka jongo hakaba omdon pertai syo hakaba kado dekut mensim buat ulayap. Kalau long kejing kendet, ya kita baru kiba pekai ya kena kejing ya lekai kejong ubreu bat uneu senpo. Kan mau ya kena perlok be kiba yosgo ya kena kubor. Kapop kalong hakajo kerukam kum usenpo kaba kibreu ki ya lekai bat ka man la kesni. Perbengai beij hau trai Jesu habala kem habala kejap ya kamet de kabi ke jongu no sainpo hangno ban pai hangno ka jeng yarap omdon hangno ro dei tang hagading pna ka jongu Jesu Kristus bo trai jongi kabala pen luwet ya ke kli ka jongu sainpo nado ka menengkong te para bangai bai hau trai Jesu hapdeng kijing jencar kijing kulmar jong kene ka percay haka jing sansar ka jing telun jong ka pop ya ka ban kem ya ka jing im ka jong ki breu there is no hope anywhere they tang hau Jesu Kristus bo trai jongi but haka ding nakau bre ya ka bangin yo mat ya ka jing snai ka jong trai but ya ka jing pelaj na ka jing kom ka jong ka pop bat ka bi ka jong ka bakam palat ya ka bi ka jong senpo bat ki beniat ki jong para bengai be jong na lor ki jing kulmar ki jing jancar jong na ka pertai ka jong ka wei ka basngo si kalong haga jing dei ba kalong yeng long sem ka jong u Jesu long ka jing jobab ya ki problem jong ka long yeng long sem ka jong i hakine ki sngi kilong ying, kilong sem, kibala pat, kibala pra, kibala jenjar, kibala kulmar, kibadon, kajing keli hakini kisni, hang no manri, hang no ban pet, bat hang no kadon kajing jubab, yakini ki problem, jong kini kisni kibakado, kajing jubab yakani ro, para bengai be, bat kilok ki jor paro, snow yakani kubor, yakani kubor. There is hope only in Jesus and Christ. Is the answer. Kajing kermen kalong datang hau Jesu, badu Jesu ulong kajing jubab, yakine kijing jenjar jong kine kisni kibakado hakilong yeng kilong sem kijong kine kisni kibangi im kilong kisni jong kajing jot kajing pra hakari hakajaj benrio bat kam tam ko malong hakilong yeng kilong sem kijong kajing ya klat tengah divorces kajing ya pat kajing ya pra katma hapdeng ki khon bala ki jong ki kemi ki kpa kabangi yoi haki babon ki jaka kaktin ka jong blai ka ong to yale yo soitan to be yo soitan bonom ai jaka yo soitan
Hinrai ke basngau si kalong bahaki babon ki long yeng ki jong ye kini kisngi. Ngila sya yau neu sainpo ya ka ban rung. Hapo ke yeng ke jongi. Ka ba kentop ro ya ki yeng Kristan jong kini kisngi hakene ka nongba ka jongi. Bon kini ki long yeng ki long sem hakine ki sngi ki bamenta ki la kelat ya ka jeng ya syakri blai. Henry ki la ya syakri mit bat sngi tang ya ka spa pertai. Hadien jong ki kamera balakang behind the closed doors. Jong ki babon ki yeng ki don ka abuse. Ka jeng la beng ya ki kon ya ka lock. Kajeng sya syok, kajeng sya dat, kajeng ya tim, kajeng ya telah, kabasngau syarkai, bat kabasngau senai. Mano keng ban pelaj, bat hangno kadon, kajubab, ya kini ki problem jong kini ki sengi. Haki long yeng kari kajongi, kabakan top ro, ya ki yeng jong ki kon, jong kabalang, kajongi hakaleng jong kari. The only answer is Christ. Kajubab kalong daitang hau Jesu. Christ is the answer. Jesu ulong kajubab. Kidon kilong yeng hagini kisngi ki bamenta ki ba ki kon ki kti ki jongki. Kila im hakarukam im kabatamai in a different lifestyle. Ka society ha ka pertai ka jongi ha kini kisngi. Kala pediang ya kene ka rukam im batamai ha ki long yeng long sem ki jongi. Ka bangi khot ya ka homosexuality. Bat kata ka long ban ya yap mat para shenrang ban ya yap mat para kantai. Kene ka day ka different lifestyle. Jongkin nong pa kari ka jongi but what siya ki nong kentong ro. Ki school, ki college, but ki university. Kila itu ya kita ki transgender. But ya kitu ki bangay but ki bapediang. Ya ka different lifestyle of life. Kabangi khod ya ka homosexuality. Kaktin ka jong ublay ka kren shy but ka shy kat ka sngi haga jeng ya dai but ka pop jong ka homosexuality lani kata ka jeng ya syongka para kentai but para shenrang kalong ka pop ka ba ublay u isi but ka ba ublay un sabishar ya kita ki ba yaile ya kat kane ka pop ong kaktin ka jong ublay pilaban puli but ban shem. Yakini ki kantin basyay nakaktin ka jong ublay haka jeng ya day bat kane ka pop ka basyar kay bat kata ka bangin yoi kalong haka city ka jong upol siya kinong rom ka lenong ka banengkong ka dekat ka baar pun riu bat ka baar pun nyaw ka baong kumne nadu ka baar po saw nabakum ta ublay ulai no yaki ha kita ki jeng kwa jaklia ka dokidonod jong ki haka jing bom ko ya kaban penja buram ya ki met jongki habedeng parlogi namar kani kenyu blay ulai no ya ki haka jing snow brai kaba klem rain namar wat ki kentai jongki kilaya pen kala ya kata kerukam kaba kenjatan rai jongki hi syakata dak kumwe naka jinglong tenrai Kom juru de ki shenrang da kabaki ino ya kata ka rukam bakenjatan rai sapang ka kentei ki laya ing khong no ha ka jeng tro jaklia jongki sapang paraloki ki shenrang ki da yaile no ya kaba auria kaba ijli de ki da pediang haladehi ya kata ka bainong sitom ka badai biang na ka benta kata ka jeng ya wir ka jongki para bengai be i jau trai Jesu mi em hagini ki sngi ki bakom kita
Kiba ublay la da ubishar ya ka Sodom at ka Gomorrah. Day nakadaw jong kani ka pop ka bakilale hakisngi ki jong ulot. Kani ka ju ka pop ya ka bakilale hakisngi ki jong Noah. Ublay hagini kisngi umbishar syo da kading na beneng kum hakisngi ki jong ulot. Kam umbishar syo da ulaba ber ka jong slay kum malong hakapor ka jong Noah. Kandon ka jong bishar ka basyarkay ka jong ublay ka bahakaway ka sngi. Ngin sayo ya kaban Yeshem hakikijat ki jong uta unong bishar bad hakakat bali bakraw ya ka bakaktin ka jong ublay ka kren. Para bangay bayi ngaku aban ong ya kane. Ngidai ban isi ya kane ka pop. Hinray ngidai ban i ya kito kibalahap hagane ka pop. Ngidai ban i ya kito kibalahap hagane ka pop. Hinray ngidai ban isi ya kane ka pop. Haga jingim ka jong ikum kibangay. Hagaway ka por kabangalay ban kren hakaway nagijing yaseng ha USA, North America. Udonu way unong tray hakata ka balang. Ubala juim na ki bones nem. Hagane ka pop. Kaba shirkay. Ya kaba ngalapuli hapi hagane ka por. Day tang on daw man same bako jong ublay. Ulapan kento yo. Bat ula kela ka bamut. Bat ula wan pai hakikijat ka ding pna. Bat ula mat ya ka jing isnay ay ka jong ublay haka jingim ka jong. Ka ba sngaw tiang kalong. Ba ublay ula ibit ban khot ya u siya ka kam ka jong u. Bat ula kalalong uway na kinong ya trailem hapo jong kabalang. Bat ula sedang ya ka uway ka special ministry. Kabaya day. Bat kini ki brew ki balahap. Haga homosexuality. Para bangay bai lada ublay ulaban pen kaladur kumta ya kita ki balahap haga nagapop ulaban pen kaladur ya ki babon ki brew ki balahap haga nagapong tiahor jong kapop haga naganong ba ka bai ke jong ka jengkali jong kito ki balalong mrao haga nagapop ka bakum kane ka ba ublay isi bad ya ka ba ublay sa bishar. Kajengkali kalong where to go. Hang no ban lain. Don jing ma nakabenta jonga. Don jing ma nakabenta jonga. Kajuba bos ngau chiang kalong. Hoi don jing ma. Hoi don jing ma. Badap daga jing isnay. Badap daga jing ayay. Blay jonge. Hot ya pi wong wan hanga. Pi baro ki bataj bat ki bakia ka jengket. U Jesu long ka juba halor ki jing jenjar bat ki jing tang men sem ha ka jing hab ha ki pop ki ba boncha jong kana ka jingim ha ka jingim ka jongi marway ngimla ban len bangi don si bon ki jing jenjar bat ki jing tang men sem ki don kini ki jing khuslai ki ba bon ja worries and anxieties ha ka donot ka jongi. Kaba kibreu kim tip hinrayu Jesu Kristo bo try jongi utip badu yo ilut ya kita ki worries baki anxieties jong ki kon samla jong ki long kami hakabalang bahakari bat kum joro yang iway pa iway kum bau yo I ya kita ki jing khuslai jong ki senran ki jongu hakabo laong wat ki khuslai na ka donut ka jong pi ngai pi haublay ngai hangaro hakayeng ukpa jonga don bon ki jaka syong na lam da kumta ngalay tua pi bangan salay no ban kre ka jaka yu pi ban ngan wan pat ngan shimti yu pi haladehi ngan wan pat ka second coming ka jing wan ka jing utray Jesu kalahajan kini tak ki bangi kren ha kana ka por ki jing jenjar jong ka percay ka jing pat jing pra ki long yeng ki long sem ka jing hap ka jing kalon ka jing ki brew ki long ki tak jong ki jing tray ki sngi ki bakado. Para bangay bai hau try Jesu hagana ka khalmat jong kana ka por tongin kan mau ya kana ka jing shisha bangem day ban ki khuslai haga donor ka jong ublay yo I kini ki jing khuslai haki brew ki jong over ki jing jenjar haka sermon on the mount lane ka ka sermon jong try Jesu halor jong ulum kren ye kini ki contain ki bas ngau tiang
hakabu ong wat khuslai ala ka jingim ka ei ba phin bam lane ka ei ka ba phin de lane ya kamet ka jong phi ka ei ba phin kup ka jingim kam long ka ba kham kor ya ka jing bam lane kamet ro ya ka jan kup tu khmi tho ya ki sim beneng ba kim ya bet lam ni kim ya ot lam ni kim ya lum ha ki thier hin rei pan ban uk pa jong phi ha beneng utip naka benta jong ke phi ha to phim long ki ba kham kor si bon ya ki unutin na phi da ka ba khusla yu bala ya ka ban pentam si pro ya la ka jong karon yang utip ya ki tu lili utip ya ki simbeneng utip ban pentap ya ki jing don kam ki jong ki kan no tam na ka benta jongi utrai Jesu ukran ha ka na ka salmon uong na mar kata wat khuslai na ka benta ka bala shai na ba kata ka la shai kan khuslai na ka benta la ka jong ka singi ka biang ila ka jong ka singi ka sneu para bangai ba nang ne shakmat kin don shisha ki jing chenchar bamla banlan kan nem sneu ki jing kerdo ki jing yap tengan haki ba bon ki jaka kom ki breu ni don ka jing perkhat khuslai hin rai tongin shania how Jesu ubala ong ye ki ne ki contain wat ki khuslai he is the answer ulong mo ka jubab ya ki problem ki jongi baro ki bangi yeshem haga jengem ka jongi para bangai ba na lor ki jing don kam ha ka met gombo Jesu long ki don ki jing pang ki jing sitam ki health issues ki balese ki doctor ba ki nurses ki dawai na ki dispensary ba na ki pharmacy kim don show ka jing yarap ban pelaj yang ina kita ngai nguyau blai ban ya toy people Jesu long ka jing jupap halor ki jing jancar halor ki jing pang halor ki jing sitam ka kentei ka pang mi snam tang si sen kta na gromyang ka jankop ka jongu ka la yokhya uba matla tang si kentin bo trai Jesu kren ula pej badula ya ipat uba deko ula yan uba matla ki ba matla ki la pej bat ulong ujo Jesu ba trai kamba uba la ban jubab ya ki jing duai ki jonge haki jing janjar ki jongi ki baman la ki singi hagi ne ki singi ngal sngo tenat si bon ya ka ban sngap ya ki jing pla ha ka YouTube ka ba ki ai jing pla ki ne ki paralok be ki balangat haune u virus bashir kai u balong life threatening ya ka jing em ka jongke we na kita ki nong pla da pastor be jong ina Misuram ubadang shuan pai na kanong ba Amsterdam kum no ba bleu le ki kamba ba ki takla ki don sa ki wei de ki jing pla ki ba ya to ya ki jing pan khia ka ba pla ka jong utrai Jesu ha ne gesni na mar dai tang mo ubalong ka ju bab ya ki jing jen char jongi ha ka met ba ha ka man same ka jongi ki don ro shibon ki breu ki balangat ha ki jing malin ki ba sneu kum ka jing di buai ka kiat ki drugs ka jing kuat berai jong katok the loss of the flesh bat ka jing kalon bat ka jing hap haki pop ki babun jai haka jing im ka jong ki pat ka donut lenga ka man sem chang haki ne ki jing kalon jong ka jing im where to go where to turn hang no ban nei hang no ban pai ka jing jubab na ka benta jong ki na ka benta jong a ro haka na ka por kalong tang ban pai show Jesu pet ya ka khmat e ka jongu let ya ka ding pna ka jongu Jesu pin yo ya ka jing pelaj ka jongu Jesu ya ka ba u Jesu ula pelaj da shisha sa chisin pat ngakwa ban ya thu ye phe ba u Jesu ulong ka jubab ulong unong pelaj u jonge naka bokal ban ka jongu brother Bill Cater kawai na ki jing ruai ka ngam so la shu ban kalat ha ka jingim ka jonga kadai ka jing ruai bala ai kerteng change breaker but ki contain jonga na ka jing ruai ki ong if you got pain he is a pain taker if you feel lost he is a way maker if you got shame he is a shame breaker lada phi pang un shimno jing pang na phi lada phi la ja lenti un ya lam lenti pat ya phi lada late merau ya phi un pendekut ya kita ki kenjeri
para bengai ba hau trai Jesu haga naga por ka nega long ka jing shisha bat ka khubor ka babha to pediang ya ka ne ka khubor haga naga por but pai show Jesu ubalong ka jubab. He is the only answer. Ya ki problems ki jongi baro met ban man sem haka jengem ka jongi haka yeng haka sem haka percay ka jongi bat kum joro haka jengem ka jongi marway tongin pai ki khmat ki jongi show ublay ukhat ye pe ublay ukhat yanga ban pelai lo na kini ki jing khom jong ka pop baru setan ka tok bat ka percay bat ublay ukhat ya pi bat yang bangin long ki sakhi ki jong ki bashisha belai ukhat bat ladang ilamat yang ane ka jeng pelai lo ka jong utrai Jesu ka jeng em ka jong kwa ya pi baru kwa yang bangin long ki sakhi bau Jesu long unong pelai na ka pop ba ki bor jong ka ba temrau ya ki ba bon ki breu ha ka riga jong ba ka protection usaki lane ka sakhi kilong kita ki breu ke balamat ya kene ka jing each Calvary but ya ka jing pelai lo ka jong utrai ba jong yo Jesu kilong kemi ba ha kene ka Women Sunday kila jid ya ka team ka basngau tiang ya ka jing penlong ka jong ublay yang ikum ki sakhi ki jong ha kene ka pertai ka ba jat bat ka barem Ngakwaban keli yang ibarolang ham cam ya ki long kemi yang kebalang hato filamat da shisha ya kane ka bor bat ya ka dor jong kane ka khubor babha ka bahau Kristus trai unong penem jong pi bat jonga lada phimpat mat ya kane ka jing shisha jong ka gospel ha ka jingim ka jongi ya Yesus Kristus bau trai kumunong pelaj bakrau ngin nom laban ai ya kata ka saki ka jongi haki weipat lem dang ilamat ya ka ngakot ya pi barok kham tame ki long kemi be ya kane ka sonde ba kerpang ka jong pi banwan haki ka jat jong ka ding phna Calvary ban mat ya ka jong pelaj loj ka jong utrai ba jong yo Jesu nang tapat u Jesu habau khot ya ki breu ki bataj bat ki bakia ka jingkit banwan sha u ong ya gini ki kantin ki basngau tiang ya ka bangala pulena do basnang to shim ya ka lengkor jonga hapi to hikai ru nanga na banga u baloi badu baredro ha ka donot ko kilong kemi tongin shim ya ka lengkor jong ka ministry da ka basyahikai hau Jesu bat hakikat ki balamong ki jongo daka bangilong ki baloi komo Jesu kataken kalong ka khubor bat ka jing shakri bat daipor naka benta ka pertai ka bala jot bat ka balarang para bangai ba hau trai Jesu tongin pai show trai haka bangin chim ya kana ka jing kut jingmut ban mi na ki kamera ki jonge bangin long ki sakhi ki jongo bat bangin ong try penlong yang akan nong try haka brisok ka jong me a try ka breu ka basai kisa ka breu ka bala banai ka jing syakri yame bat bangan sakhi yame haka jingim ka jonga a try para bangai ba utrai un kerku naka benta jongi haka naka por haka ba un penlong yang ki sakhi ki jongo bat haka bangin mi nang ne ngen don ka benta haka ministry haka kam ka bakrau ka jongo haka ri ka ba ka jongi hapo jong ka balang bat sabor jong cabar jong ka na bangi tips kem kumbau po luang bangi ba ka don ka bainong na ka benta jongi haka bangi le komta u kentu pol ya ki per bangai ha korin ya ki kantin basngau tiang kabadero na kabenta jong pi ki long kemi hakane ka Women Sunday ba pinlong ki ba yaines kem ki bom kenria no bat ki ba man ker hai man ka sni ha ka kam ka jong trai ha ba pi tips kem ba kata ka jing trai min not ka jong pi ka jing trai min not ka jong e kam jo long ka ba le no e how trai dong nya duai
Toda ai baga jing ai ka jong u Jesu Kristus bau trai u balong ka jubab ya ki jing ki jing jencar bat ki jing kuslai ha ka jing em ka jong bat ka jing ba ka jong u blai u bau kpau bala pa ya u Jesu Kristus bau trai balong ka jing jubab ya ki jing ki jing jencar ha ka jing em ka jong rengkat lem ka jing ya slog hun ka jong men sem ba khoi kinelai hawai Tokin long rengkat lembat ni ki bayos ngau ya kana ka khubor ha kana ka por. Ban long rengkat lemro bat ki rungai ru kho ki jong me. Ki badon hang ne bat ka leng saudong satlak jong kana ka perthai. Nado menta bat chedo ki bom jokod ro. Amen.